pulen akanong po traffic police hapo kajingalam jong officer in charge Rubul Ali henin kamiet kilabat na phang kikali kitsit kibalong kajingma kabakraw hakalet kawan kipai pa khamtam hakapor menmiet nalor kajingbam dan kikot kisla babyang namar katkum kakendon an jong ka motor vehicle act kakandai spa prapra kikali bakit ikimar kimdei bantam yakamat Henry kumbalong menta kikali Mahendra pick up kibakit siet kipentam bat dien bat kaman kabalong penban kum kajing pen up shirab yakipat pa nalor kajing bat ikikali kit siet kipulit kanong po traffic police kila talasi na pangru yagi banyat kali ringkat kabdi buat namar kani kabu jingmai kipat ba balet bawan hasurak ba khamtam kajingjor jong kajingja accident hak kini kisngi kabalawan ra ru shibun ki jingja basngosi but what kajingdu no kimin simbriu tang hinin kamien namar kajingbon kinong pen an kipulit kanong po traffic police kila yo bandan kuna hadu arlak handap kanay hajar bat nakaliang katanat pulen kamaham yakipat ba ban buram yaki anyat kali nadu ki arshaka ki kaliren bat hadu ki bahe man lat na ki jingja basosi bat kum katanat pulen kanang perkheng bat penjur ya ka jingtalasi ya ki kali nang ne shakmat khanang ba kanlong ka jinghikai ki pat ba bagi de ban snotho ya ki anyat kali Good. Bawa jarak di bawah jarak. में डाल देता है बस जीरो जीरो Bila daru. Oh, very good betul. So ना पीना है गाड़ी रात में को मारना है रास्ता में दारू पी के मारना है और हम लोग आएगा रात में 2 बजे 3 बजे डेड बॉडी उठाने के लिए ना ड्रंकन ड्राइविंग ड्रंकन ड्राइविंग कितना मिला उसका 46 ml Tasngi ipenlong ka checking kini ki kali ipenlong ka traffic branch ban checking ki kali ki ba bakit put ki khamtam kini ki bakit seat gitu ki bolero ki pick up gitu ki bakit ki seat ki batam sadin ba sakmat kata kabuk gajing ma ki we ki kali ki babut sadin khamtam kapur men min but ni check ro ya ki driver ki ba di buat hambun sin nala mit ki driver ki ba shadi buat indo te kabu jing ma ya ki wei ki kali ki ba ya hakini highway te kumta minta si ni penlong kene ka checking te katok ne ki driver ki don ki ba ni lap ba ki ba dikiat but mrei tang kini ki ba bakit sit Hendrai kitu ki turis baro hingi checking da kasi kat bangilap te don ki ba di kiat ha ka por ba ki nya kali te kumtangi na ka traffic branch ha ka jing alam jong ni IC jong ni te ngi check kat bangila he kat ba nadu mene ni sedang nadu por new baje ni sedang te bun ki bang ngilap ki ba di kiat ki don te
kumta namar ban like kano ka jing ya accident namar ba bun sin kini kisi bun ki ba pi hi ba ki ba yap accident ki ba bun ha kini ki national highway na kata kada man like kini ki jing ya accident tingi kambun sin ga yalam cha ka ba ya accident kini kamtam ki driver hi ki ba nya thurmur te bun sin ki ba nya thurmur ka yalam cha ka jingdu ya ka mensin bru bamta ni na ka riboy police hi ni check aman na ki jaga kamtam ni traffic police long ba kami jadi ban check kumta ki ka kam chung kat bangila hi ni check ki kali kamtam umdai tang ki to ki kali bakit passenger de kamtam ki kini ki scooty ki banya scooty ki bike tar gaju hi punsin ni ai awareness program ma ki de ban phong ki helmet ban tap ki helmet banya ki bike ni ki scooty omdai tang ki banya handrai ki basong hadin ro kumju hi bunsin nang ki na SP jungi ki ai kini ki helmet ngila sam da ki katno south spot lai spot south spot tali ngila sam ye ki ba kin phong ban long ka safety ye ki handrai bunsin ki brio ha ko por ba ngi ai ki awareness program ba kin phong handrai bunsin ki bom phong na kata kada hateng hi ngi check gum tu nang ban lai na kono ka jingya accident ka ba ki ya brio kumta hi ni traffic police kat bangila i simkia hi kata ha ka bayalam ni in charge jungi bat ka jingi trelang bat ki baro ki staff ki jungi bat ki officers ba ki don ho traffic kumta hi omdai tang chi jaga ngi check baro ka jurisdiction ka jungi hi ni check namar balai bon sen la ki yap accident ki de khambun sin ki bom phong helmet e gitu mo nang ta ki kamtam ki ki truck ba yang kelumar ha kini ki national highway ka badon kini ki babu de ulan bali te bon sin ki bayeng hang tu ki yot sha po kali te ya ki tu ki driver ni sai ai jingsneng ya ki ba ni sai hi ka ya ki ba umde ban yeng ha po jong ulan bali ada ki kwa ban yeng slam ne ki kwa ban chat e mo mar ki wa na galanti ki ba jingai te ni ong ye ki ba kin yeng ha ke jaka ba kham he kham tam kini service land nang ba ban lai na kono jing sa te bon sin man ka si hi ngilap men si bat min mit ke ba ki yeng kom ta te ni sai be ye ki nang ta teng ba de ni ai ka jing ka awareness ni phain ro iki ba kim de ban ning klumar te habang kili ki ong ba kim tip te ni pa ding kili ye ki ba kumno kim tip ba pio ka license kata kemot ba ki to ki ba yo ka license ki de ki bala long professional bala long ban ya ki national highway bikin ya ki truck ki heavy vehicles ma te ndai ki ong ba ngim tip te ya ki ro ngi ai awareness program ki ba kin long ki ba husiare ki ba kim dei ban ning klumar ha ki national highway baro silenter omdei ta hanong po tingi owe ki ro ba ka national highway ki dei baro jong kan national hi kumta ngi ong ye ki ngila sedang la kat ar lai benai hi kumto ngi pek baro ka national highway ngi ya ki patrolling e kumto tenda ngilap ye ki te ngi ong ye ki ba kim dei ban yeng kumta ban lai na kono ching men so te bun sin hi ki ba men kini ki te yo bala de bro idon ki bri ki ba accident ki ba shoot and ra na din e te itu pade ki trok men mit kham tam mo yeng klumar ini ta idao kita hi na ka yang jong kini ki traffic police ni ai awareness ba ki trok robar ki ba pe e kani ka channel mo bakin kidai ban pek bat kidai ban tip ban boot ya kata ka jing ka jungi ke nang ba ban lai na kono jing accident